non kibriu ki bom sngo tenat yo apostol Paul bat yo Jisu habagi kren syapang ke jinghun haga kaba ngidon manta haga ni kejuk kibriu ki sngo tenat iki kentin ki bo Paul ong kumne dan sibon ki bom sngo tenat uong ngidon ye ke jingbam man ngidon ye ke jangkup hagane ngin sngohun ke Steve Paul ke benakong sho Timothy ke nong ben riu ke dekot ke bapra kimud bo apostol Paul Ukraine arjar snem mensyua ke kami dei sobat kini ke juk ke monta ula long outdated apostol Paul udah briu primitive man briu jong ke juk handai ngani thoi pi dari pi sngo thoi ke kentin jo apostol Paul wo kren kumni pin jin dela sngo yo bale Ukraine kumta namaru yo i ke jing trem jong ke jing raha spa Ukraine had khot ke bachpo ong kumne uthet jong ke jing sniu baro ulong ke jing ich spa habo apostol Paul Ukraine kumne uklem kren klumar uklem kren klem da tip klem da thau Ukraine da gabo tip u yo i ye ka dono jong briu sampai ke dono jong briu ka klem per nado ke por bo briu hap hado menta ka de jo kamut ha ke por jo apostol Paul kalong kum to ha por jing ipat ka per no ka dono jong briu ka dono jong ke jing kwa jing ro ka dono kwa jing im ka dono kwa jing hun kwa jing suk ka dono kwa jing ja thai ka de jo nado ke por jong ke jing hap u briu ke perthai hado menta ka de jo nagta da malabrang pi ki kentin ki bo apostol Paul Ukraine kim day ki ba outdated kim day ki kentin ki ba apply tang naga ya na naga ya ka ba handai kidang apply haduk mentaro sangap bo apostol Paul ong ngidon ga jimbam ngidon ga jankup hagane ngin sngohun kamut ba uong ngimdon kam shoban trai namaru apostol Paul de mo uhi uba penslur ye kibriu ban trai hagin sha uong hagi sti jong uong unon ubri ubom trai don hok wat ban bamro tari kentin jo apostol Paul haga kam jongi apostol kanong ba arpo khot ulai po saula po san lai po san la ngam bakla apostol Paul ong kini gikti ki shekriya ga jing im jonga ki pendap ika jing don kam jonga om tang yang ngaro hanrei rengkat de yegi kini gi perlok ke don lembat nga sangap apostol Paul de ubri ubatrei shitom na laga khti jo bom pendap ila de u pendap ye kita ke don lembat uro bangitip naga Bible bo apostol Paul de ubri business ubatrei ke kam shna yeng jan haga tu por spa sem benengkong ke jing shna ke kam shna yeng jan gide ke wei ni gi kam ke ba kibru gi trei habo apostol Paul ong ngidon ke jingbam ngidon ke jankup uklem ong pila don jankup pila don jingbam menta na tresho ong ngidon ke jingbam ngidon ke jankup haga met jengi ngiwan chi ke perthai lungkhoi ta de khot ban nyo ngiwan chi ke perthai lungkhoi ngin lek ro na ke perthai lungkhoi ngimla ban kit I weiro ngin lek kumangiwan lada pim sungtho ye gani ga principle ngin lek kumbangi wan ngin lek na gani ga perthai kumbangi wan shigni perthai lada pim sungtho ye gani ga principle pin riam yela ga jong ga jing em ha ga jing riam ga bashir khai ka ba pinom poisho ga jaka jong ga jing hun ka dekot ke ban riu wong kum ni
let's say le pila klet ke sti ban kong Timothy ngong ban riu khot ban riu kong kum ne ngam puli ngai pi hanre ke jing riu blai lembat ke jing sngokun kalong ke jing mentoi ke bakhra ke jing riu blai bat ke jing sngokun ke day ke jing mentoi ke bakhra ke pareng ko ong it is great gain kemut ke day ke great success ke day ke jing job bakhra sebab ke jing job ha ke jing im kam syong ha ke kat no ke spa pilum ya ke jing job ha ke jing im la pun put plak da ke jing batai jong ke perthei yang ni khtin jing job la dengi sha ya ke khtin ublai ban batai ya ke jing job jong ke jing im kam syong ha ke spa kam syong ha ke kelur ke jing job jong ke jing im ke syong ha ke jing hun Pimla pan ong yu briu ubom don klur pimla pan ong yu bode uba ubom job aga jing im namar lada pi don klur subum ta pi ong em pi kiba yelap kumne dengan tangi beri beduk no ki briu ki badon ye klur haka bank account joki lada ki page ki bom don ki nong gine ki briu ki dei ki bom job ke jing im lada inu jor pat badu lada inu jor pat ye ga jing ruspa jiki ber wei pat ki ba kampalat banaki kita ki wei kin page ki ba ki dei ki bom job ke jing im so ke jing job ke jing im kam syong kat no pilum kat no pi pelang ke jing im namar la pilum kat ne pi nyeu le dei u job pi page ye ki wei pat ki bom don ku ma pi ong ba ki la rem ke jing im ki wei pat ki kham tam pi kin yang ber ki ong pim pat job namar ki kham tam ma ki bani pi dagi klur sha ki tam mani pi gene ke jing define ke jing batai jongi ye ke jimot jong ke jing job ke jing im ka ba ha gane ka ba ne ka bang yo na gane ke perthai ka wanra ye ke jing bom suk haka man se mo briu ka wan ra ka jing bom syong thai namar la do pidon ye ying trebe brit pimut harai pimpat job ka jing im la da pimpat yo ye ne ka tai pi tharai pimpat yo ka jing im sab ka ne ka jing sha ba briu ka mai kan ne unum hun tang kan ne un yo ye ka ne un kwa se ka tai un yo ye ka ne un kwa se ka tai pi yo juti pi kwa se ka piyo juti ke bakham ha pi kwa da ke bakham ha shu piyo ke jan ke ba pi kwa da ke bakham ha shu pin yo i ha ki advertisement ki ban advertise ye ki product jong ki ha ga ne ga social media ga ta ga de ke bajia manta ha perthai piyo i gene ka wan da ga wei pat ka ba pen i pi ba ga ne kambiang ba ga to ga pi don yeng kambiang pi i gene ga ter jong pi yeng la yo i tibi pat pi i kham pha pyang kane kam ler pi thet ye kali se khan han pyang pi yo i pat ye ki briu ki banya da kali kam hun kam don ka jing hun ga don no do briu kat bo dang im la da phim nang ye ka boy pin ha pa ga shrip ka ba pelong mrau ye pi ha ka bendi jong ka jing i spa jong ka jing kwar ha Ubriu bo tharai ngala job ke jing imkan ne u iben ye ki bompoi shu u ong bagi to kimpat ye job un sha ben kelah au tai pat u bah khli jong u la dapi apply de gata ka formula la dapi apply de gata ka principle manong namar ki we kim don kum manga kim job ke jing im la dapi apply de gata ke jing im de gata ka formula ki we pat ki ba kham bhai pi ki apply de jo formula ki yo ep ba phim de bri ba job ke jing im so kam don jingkut ha ka jing ya compete kam don jingkut ha ka jing ya compare ka jing nujor ya ka jing im ha perthai upol sungo tho ya ka jing ka bo bru u yai lamba ka dei ka jing i spa ka dei ka jing ko arha bor ong ka uthet jong ka jing sniu baro ulong ka jing i spa kam long ga babakla ban kamai spa ala de kren ngene jisha
wat sentuh bakla ki beriu jong blai haga bible bon palat ki ruspa palat ban ki beriu haga perthero jinsha haga por jong ki uklem persya ye spa wanu apostol Paul baru ong lada pidon ke jingbam lada pidon ke jankup hakane pidai pan sngohon na ba utip bakam don ke limit om don pot yang jingkwa raha jong breu don solution piyo ikene yeng pikwa ke yeng ke kata piyo ikene ke jan pikwa ke jan bakata piyo ini ikam iba menta pimhun gani pikwa segaba daga kam gaba long kumta piyo daga taipat ga kam gaba piperkhat tharai kan ajihun dala yo pohang tai piyo i pari ke we ba kam tam ne pinong pikwa daga ta ga we pat pin let che jingtep ubru ba yai kwar ha klem jinghun kene de ktinu blai jisuru wan wong tik ku apostol Paul uong wat perkat syapang ke jingbam ke ipin bam ke ipin di wat perkat ya ga jan mata ga medjo piro ke ipin kop apostol Paul baru jisu ki keren ya ke jo nai perkat nai la de pidon ya ga pidon menta la bian lada pim nang ban hun haga to ga bam ko don hami jong pim manta hat table jong pim manta haga to ga kamera jing seja jong pi lada pim hun hai to lada pim don jing hun haga to ga jan ke ba pi don hayeng lada pim don jing hun hai to barit ba pi don don garanti haperthe ke balak ban pen hun ya pi lada pio kanu kanoro don garanti so kajing job ka kajing im kam dei kat no pilong kajing job ka kajing im kadai kajing riublai lembat kajing hun ta kadai kajing job ka bakrao khot banyo gong ngi klem wan chini phai lungkhoi ngin lek ro na ni berthai ngim la ban rai we ro komut kumni kajing yap kan rai maka mano ba job mano bare majing im kajing yap kan batai maka mano bajob mano bom job kajing im kajing yap compare kat no piyo kajing yap kan rai maka